Kata masa bam tenrai ban penidak peninuksa ya ki longdin bat ki peteng ki ban bot. Bantip ya ka bam tenrai bat kerukom ke bahikai uman barim. Ka jing seng kenthe jo ke balang Presbyterian Saiden ha ka jing trilang bat kedor bar senong Saiden. Kelapan long ya kata masa ha ka bagi nong mi khmat pajba jong ketika konstituensi ki bakentup ya UMLA uba Jason Saukmi Maulong bat IMDC ikong Magdalene Saukmi Maulong kilawan ban sakhi ya kane kata masa ha kane ka senong. Hakane ka juhi kesngi la yoro ban ai sungom ha de ki jan kups aj ya ki riu temen bat ki khiu syakador bar senong. Hakano ka benta ku mutaw nong mi khmat haba philai ka ni ka bor hanga hakano ka benta hala ban penbiang na persang nong ai phi na persang na ka por sa ka por bang juwat kilat kilintigi ba pher kumno bangan yo ban yarap kham ha hindi tang na ka ni krisnong hi ta konsensi hi bro ko kata ka diga no ka responsibility ka jingang no jonga ba ngakwa pada konsumsi kan kiu hampir okilya ngim ne persang pada kata habangi persang ni dongkam kumi ba kesan ni dongkam kim ba sop kilong kumi kamtam lagi bedon hang ni baru khai atlet kamtam ni fikro khai bangi ni trailer nakapor sa kapor ay lang kata ti kamam kadiang bangin persang bangin le nakababahan nakababahatap ya kane kata masa bam tenrai ka jing seng kenthe jong balang Presbyterian Saiden kapenlong nak benta ban no senyang sya balang nak benta ka fon yang mane jong ka balang kat kapisa ka bami na kate kata masa Banyusan kong max da ka urum da ka leng jong ka slong ka dolba slong par ka we ka ai ka jikal khu ka do na ka benta jopri kadol baslong baru kau kadol baslong kai kaji kerku kadol nak benda jopi nangya chaprang bat mingyes kam kai ka kam ka bepitroi kanang ya chakman bat kai ka kam ka bepitru ubleng ulam pendu ya kai kaji tumu ka jopi